Khoble ye phi bara ki parlok ki baju sngotanat ban page ya kane ka channel te ha kane ka video in ye page chapang jong urok ba kumno ubriyo ubawan na kalong yeng ka baduk henry menta pat uladei uwei na ki aktor baremdor jong ka Hollywood te tong in ye sedang no ya ka video jongi ba menta kasngi. Derok ngatharai buan na pedang jong pia ithulut ya urok uwei na kinong yala kai wrestling ba pauna haki por ba menswa badmenta uladei uwei na ki aktor baremdor jong ka Hollywood tetong in ye pej ya ka jingim jong u nado basdang ka kerteng jong u kadai Dwayne Johnson bad haka por ba udang yala kai wrestling lakhot yo u derok badon ru ki bakhot yo u da u rocky sa komen yang ba phi pisau tenat ka kerteng bakumno na kini bad kawe ka jingkar pa jonga ya phi ba phin sngo bha ban like lem ya ka video ka jing like jong phi ka ai man siam yang bangan nang penmi shu shu khambun kum kini ka video na ka benta jong phi bad ada phi wan thma ya ka ne ka channel sa subscribe ya ka channel kanang ba phin yo ningkong andang penmi video ba thma te thong in ya phai byang sha ka phang jong e lakhai ya urok ha ka ar tarik ubnai me house nam khat khandai spa nyo puar ha California US the rock wan na ka anoi family kalong yeng kabala penmi shibun ki wrestler kumurikishi umaga yukosena bad u Roman Reigns ru udai na kane kalong iya ukpa jong urok ru udai unong yala kai wrestling ka kerteng jong u kadai Rocky Johnson bad ha ka por ba urok udang khna uju pej bha ya ka jing yala kai wrestling jong ukpa jong u henry urok pat umdan mon banlong wrestler namar urok lay ukwa banlong player football ujus ngutunat baha banyala kai football henry ha ka wei kasngi katba udang yala kai ula mensa ujur bad uhab ban ieno ya ka jing yala kai football bad ha ka ne ka por urok udang dei ubrio ubaduk bad kisa ha ka wei ka yeng ka barit ukpa jong urok udei unong yala kai wrestling henry ka WWE ha ka tu ka por kadang bun ki jing duna bat kinong yala kai ru kiyo ka tulap ka barit hadien ka jing mensa urok ulas ngosi bha namar umyo sho ban yala kai football bat hadien kap tu kat ne urok ularai ban buat ye giden jat ukpa ban yala kai wrestling bat ulasha hikai ha ukpa jong u adu shisnem kanthi but house nem khat khandai spa khandai phun riu ulayate contract but ka WWF but haka South tarik u November khat khandai spa khandai phun riu ulawan banyala kai ningkong but day haka khatlai tarik u February house nem khat khandai spa khandai phun yo tibriu hilasdang ban ithu ya urok namar hakane kasni ula penrem ya u crush bad u goldas bad nadien kane u klem phai dien shu ula penrem ya bun ki star jong ka WWE bad ula yo ya ka bel world champion bad hadien kato katne snem ula yo ban ak ya ka film the Scorpion King bad kane ka film kala hit bah bad ulayo shibun ki offer ban ak film bad house nem ar hajar saw ula penlong ya ka wrestling kum ka part time namar ulayo shibun ki offer ban ak film urok ula penmi shibun ki super hit movie kum ka The Mummy Return Jumanji Fast and Furious Baywatch Rampage bad kiwei da badmenta urok uladei ubrio baruspa bha
Lada pikwa bantip syapang ke jingdon jing jong urok. Semua bahasa komen yang ngan sasna ke part 2 syapang ke jingdon jing jong urok.